Ka jingpynshai na ka sorkar ba kin pynshai halor kane ka khubor kaba mih, khubor kaba mih mynnin mynmiet, ba kin pynshai ha kano ka rukom kine ki longkmie arngut ki na poh shnong jong ngi ki ïoh ïa une u khñiang nympam Omicron. Hadien ba la mih ka khubor halor ka jingïoh jingpang khlam thymmai ba la tip kum u Omicron ïa ki arngut ki longkmie na ka shnong Saiden, Ri Bhoi District, Nongpoh, na ka liang ki bor synshar shnong bad seng samla shnong Saiden, Ri Bhoi District, ki la pynpaw ïa ka jingsngew kyndit ha kaba ïadei bad katei ka jingjia. Kumta na ka liang ki bor shnong ryngkat bad ki nongïalam seng samla shnong, da ka jingsngewkhia ki la dawa na ki bor ka tnat ka koit ka khiah ban pynshai halor kane. Te kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi kum ki nongshong shnong hapoh jong ka shnong ka long ba kine ki arngut ki longkmie kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang ki dei ki briew kiba im tang ha ïing bad sha khlaw, ki bym leit shano shano ruh. Te ngi sngewlyngngoh pat ba ngi ïoh pat ha ka news ba ki ong ba ki dei ki returnees from USA. Te kane ruh ka pynlyngngoh ïa ngi kum nongshong shnong. Namar ki briew kiba im tang na shnong, na shnong ha pynthor, na pynthor ha ïing. Te ka wanrah ka confusion hapdeng jong ngi kum nongïalam shnong. Bad kane ka khubor kaba pynmih kumne, ym dei tang kata. Kaba ngi sngewkhia ïa ka long ba ka pynpanic ïa ki nongshong shnong jong ngi baroh. Ki pyntieng pynsyier ïa ki, pynsmit ïa ki, wat ma ngi ki nongïalam ruh. Nga sngew ban ong ba kumba ong u rangbah jong ngi mynne ba ngin leit sha Nongpoh ruh ki briew ki la tieng ïa ngi. Ngin leit thied jhur thied jhep ruh ki briew ki la tieng ïa ngi. Namar kane ka khubor kaba mih kumne. Te nga sngew ban ong ba kum kine kiei kiei, ha jingshai katkum jingsngewthuh kaba rit ka jong nga ka long ba na ka liang ka health department ka dei ban pyntip shuwa sha ngi ka shnong kein ba kita ki ïoh uta u khñiang jingpang, kita ki long kumta. Khnang ba kan pynsuk bad kan pynlong ïa ngi ba ngi lah ban teh lakam lane ban alert kein haba dei ba kane ka jingjia kaba jia hapoh shnong jong ngi. Te ngi kyrpad ïa ka health department long ba kaba hai ban leh ban leh bniah haba dei ba kane ka jingjia, khnang ba kan ym mih kano kano ki jingpynsyier pynsmit ha shnong ha thaw lane wat ha ka imlang sahlang jong ngi ruh baroh kawei. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi kum shnong ngi kwah bad ngi kyrpad ïa ka health department ba kan shim khia, ba kan leh bniah, ba kan pynshai paidbah haba dei ba kane ka jingjia kein. Seng samla na ka shnong ruh ngi pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka khubor kaba ngi la ïohi mynnin hapoh ki news kumto ba na ka liang jong ka health department ki la pynbna ba kine ki arngut ki longkmie na poh shnong Saiden ki la ïoh ïa une u variant ba thymmai lane ba ngi tip kumta u Omicron. Te ha ka jingshisha kine ki longkmie arngut ki dei kiba la ïoh u Covid naduh ka 22/1 bad ka 23 tarik. Ka pynlyngngoh ïa ngi ba long ba ki pynlong epicenter ne u ïa uta u khñiang jingpang napoh Semasi, mo, ki kynnoh bad ba wan na bar. Te ngi dawa ka jingpynshai na ka sorkar ba kin pynshai halor kane ka khubor kaba mih, khubor kaba mih mynnin mynmiet, ba kin pynshai ha kano ka rukom kine ki longkmie arngut ki na poh shnong jong ngi ki ïoh ïa une u khñiang jingpang Omicron. Bad ha kano ka rukom ki kynnoh ruh ba ki dei kiba wan na bar, lane kiba wan napoh USA. Tang kata hi na ka liang jong ngi ki seng samla. Khublei shibun.